Kalong ka ika kubor ka basotanan ban ka jingsngau sarong ru ha ka ju kapor. Habang UI ya ki kena wala ki don makna laki jong ki jingduna ha ki khotmet ki jong ki kum ha ka jing mamlaj ban kren ne bor yo sngo bat ki wei ki benta. Hendre ki don pat ka jing trang bat ka jing angnut ban pule bat ban wat ya ka jing nang ka jing start. Bat habang ipej hang ning UI babun ki kena ki badon ka jingduna ha ki khotmet ki brai school Haka School Ferrando Speech and Hearing Center Yuk Kwan Riboy District Haka Jingpet Jingkmi Baka Jingkershan Lingba Isista Maya Poshna Ibalong Kum I Director Bat Ibabat Ru Kum I Superior Jongkan Ika School Bat Ibadai Atat Ibais Provincial Rengkat Isista Arda Rentatiang Ibadai I Principal Jongkan Ika School Ki kena Maria Yo Yaka Result Matrik Haka Arsau Tarik Ujemang Araya Arsau Kilelum lang krui haplau jong kan ika school ban penpau ya ke jingkemen namar don kibele ya ke exam matrik kiba pas kanika school kelapha khalaingut banyale ya ke exam matrik bat kila pas khar angut kanika long ka buram ka bakrau ya kanika school habang yu ikumne kanu pat kalong ka bakta mensiem bat isn ya ki khna namar watla ki don hapdeng ke jingduna ki khotmet ke jongki hendrei Kidon pat ka jingtrang bat jiang nuot ban jingai na layeng ban chong ban sa hakani ka school haka ba ki sister ki pet ki khmi ya ki kidon ru ki bala ban pendap ya ka jing pule na kani ka school bat na kaliang jongi ngilayo menyakren bat ini iwei khna ibadon ka jingrina hakid khotmet ka jong I da ka ba im like ban kren bat im la ban yo sneu ini khna ibashong basa hasai sok pen sora ibla pas ya ka matrik haka kerdan ka ba ar Let's say kanika day ka sin ka baningkong na kanika ilaka sai sok pen bandon ikhna ibadon ha ka jingduna ki dukhotmet ban lai ya ka matrik to ngidon ban ikong ban saralian riatam barangkat ki khul ki ki jong I ki barang ya sakmat ya ka jing pule ha kanika por ka bamanta bat ni kwa banyak snow ka to ka ni khamtam bedai bat I khul ni jong I ibadon ka jingduna ha ka jing bamlat kren Ingkua minyak sengau na I ka I ka ba ikua ban pensengau ban ya thu halo kanika jingnya pulih ka jong I hak bedai adu na poi sya ka matrik ban idang ka I ka ba idang kuat susu dan jenga de banti borlang riatam nikong ngai ngu yublei mula ai ngi ya kamet ka bakoi ka bakia and mula dan dekat ni you sama bela lain ngai ngu you boleh bola kut yang mangan pas kan deka exam matrik di sekolah Port Ferrando Speech and Hearing Center de ngai ku boleh start ikinoi kai na Ferrando Speech and Hearing Center kibalaya kila tristam na mentajungi bat kila penpas ingi ya kena exam and I kublai email by la tristam bat support na mentajungi hoi ngide ki badok ndai email ila ban tray bat pen support yangi family hayeng bat school ru Bat hakan di kapor gila yo ru banyakren bat kat tu kat ni bat ikimi jong ini kena ibla pensengau halo kejiyai nanti jong uniu kun ubuju trang ban le school na du dang ret bat kejing ru kibakung ka kemi kia kendu kabai ham ban besar ban betia dalarihi bat ban penhe pensan bat pendang pestat laingut ikun hakaba kuriam jong I ulaklat no na kanika sela perthai labun snam akan kapong gua banyak snow kat tu kat ni ki jingkran na ikini jong ki diki angut ki haka baningkong la aingu yu blai namade ke jing dorang kat jong bapelong yang ni banginya dan langkum ni mo haka ni kapor te ini de ime jonga ibaju support yang haba man laki por mo bangan la ban kersian ban po skol ya ki khuan ni niu di khuôn ban nang kong bam nang kran bam yo sngo te nang kong yo niu khuôn nga pha school hang te po LP ten re
kumba ong no ngahaban pujali no hang ni hapo modern learning kajengai palan kasyam jing yang ati yang ala pas kulang ni ho hakipo budang rep sibuan ki mo ki beriau ki ong bobi wana ten rai ngam pensngau na mahabang apai ukun la jong udon kata kajeng terang boni school mo ti hakapo bagni ki para ki la school lang ro ujudro hakikan ro panikai kumno baken thawa ki ti abang pe ya udon kata kajeng terang boni school today lang ba kajeng wan jong kata ki SSA ki wan ban ki ki alam yang hashtag referendum bak unla ban school te usyong syatai nado ulik join nursery biang te nado nursery usyong syatai baru armut kini ki khod ki le school syatai namar bangada ela dia ngamnang ya kata kasai nang wech baki ong mo de da uni khon ba ar jonga uban haban yarap ni haban pa school lak syatai ka school te ngakum ka kemi ngadap da ka jing sngau kendet ka jing lengo ba un pas uni khon namangam khami lenti nganang perkhat terlak kumno un poi syadian mo ampoi perkhat ba un wan syakmat ket kini berok khon ka jing khuble ka le chaki star syakinong hikai kiba hikai hak ta ka school ferendo namade ka jing treshitom ka chongki manga ka kemilingam doni ban yarap yaki namanga de ka badung haban treshitom bangan la ban pa school la ki chongki khun ne ka jing songo ka bakrau ka le chaki star ba kinong hikai nama kedai maki nadu kidang le kelas nursery hadu bakin dalai ya kane ka exam ka ba menta kita train chitom mat bat man siam ban penlong yakin ki khun ki jonga kum ni mo khamtam ya ubah pli ubam don ha ka bor yo sngo te kumta kan kajing sungu ban ning kong ta ka le hi sho ublei bat chaki sister bat ki no hikai ki padon chatai ngadon lai ngot ki khun ngot ki khun chenrang iwe khun kan thei baro lai ngot ki dang le school hi te ban ong ha kaliang jong kajing ban kersan bat step bat miet ban trisitong nak benta ban pendap yaki namar balai namar ka pathai mentak lam kajing puli kem la lei kem longi mo ki ha pan dei puli abak kidang tharang ban yelei puli tingi ha bi amban kersan nak benta jong ki khun ho ki khun ki ha ban sa jangai nanga ka kemi namar hang ne ha so ara 4 don ka school nak benta jong ni khun ba ning kong jonga ukpa ki khun ro la khlat la bon slam teng manga ka kami hinga ha ban tre shitom ban kersan hiya ki khun ha barok ki liang hidang kwa hi ban puli syakman te nga kom ka kami ngadap da ka jing kemen hak wei ka liang nama uni khun jonga ban ning kong bangam chimla kami lenti kan dia ru unyo ta ka second division te uni ubada ar pada unyo ka first division ngam kami lenti e ru em namar nganang perkhat tharai la kumno te syadian he unwan oi utre shitam ude khana uba sultanat ban puli ban tre shitam na do dang ren u sultanat ban le school bani emo udang tharang do nang ne syakhaman ban kajing songo ka le ro chiki bahayang baro khamtam ya imei ki men ki para namar de maki ki baju dan rangkat bat ngahaman la ki pom te ki baju hikai bangade ban pha hi school ya ki khun te ki baju bot lam yang ya ki khun ki jonga ha ka jing duai man la kapor tu ki keme ki kapa ki badan ya ki khun ki ba kum ukhun jonga kem de ken bandu jeng kan men ne ki tu ki beriau ki ba don hayeng la jong ki khun ki ba biang kem de ban ya kran ben kum ki ni ki khna namar ki dan ken ki school ki ba kum ki ni na ka banta jong ki mo ra kam pat don kum kan ni ka school ndrei hang tai ha po bhoi hasalong kila don tiki de ban pha ya kini ki school mo ya kum kini ki khana manga bangala don ya ukhon la jong balong kum ni nga song thu bakat no kalong ka ba la da klem ka jing nang ka jing start ban la da ulong khana ubadon ha ka jing duna ki da khat met mo la da don sa ka jing nang ka jing start ka jing sha ben ka jing sha kho ka ba buan mo ka jing sha kren ki don ki ban ong bia yu an nai e kum ka me ngi pat man siam ngi thang ngi snu si en re kum kini ki khanaru ken la ban school ke terpang ya iban saralian dia tam ibadai kimi jong u bantai barlang dia tam ba kunju i ba ku pa dia tam ibadai ki khun ki jong i barangkat ni i jong de yang asam ni Angela dia tam apabila ya kapor banyak keren kat tu kat ni hak ni ka khidmat ka pemerintah ni kerman skam ba kinyo ya ka mek ka ba koi ka ba khia bat kunju
Later to that, tingkat but P, yang sebenarnya P, I.